Sanu kajat benri pa jongi kan poi habakum ni. Hakini kisni ni im hakijing kajuk kajingale. Hakaba ki kun kasi ki eksai man la ke klip mat. Ila ban ong la dai hakam kajam ni ka kamai kaji ka jingmut jing berkat. Pat kum kajat benri pat. Habang ipai sekaliang ka jingnang jing start ni ka yo ka kot pat ka rukum im ngin siam ba ngilai le ban ya rengkat kerdan lem pat ki pat kat ba lada pai pat sa ka jinglong tenrai ni katakan nong rim la jong ngilandang rings dot rings wai bat nim jupo sniu hiru ban nang pen krau ni pen ha yang ya kata keburong kum kajat benriu kasih hanya utara kebangilayo na kimenor jom de hang ni ba hakawai kesni ladang nimle ngim sakelon no ha kmat kita kibor kibaklan bat kibari jong kiwei pat kibatip bat banang banyai pule ya kita kejinglong bat teneng bat bom skam nong rim jami hang ni kendiat ngan batai bat ngan wanra sapi ha kabakum no ni kum kejat benriu kaba ni im hakini kijuk pementar apa pai sa ki kun samla ki balong ta kejingkermen jong kalawi kebangiyo i mentah kala sedang duk penban kata kejing kermen habangiya hakilenti singkin haki surok niyo i wat ki kena skulru ki badon ringkat bat ke uniform kilaslan bat benut bandi ya ki jindi ki besniu bat ki tien ki baca clear ki bat patdor sino kata kalawe jong kejat benriu ripat jongi kan poi ken habakum ne wat la om baro kilong ne baro kilong lut kumta henrei kini kiba pau sabar pat kipenhiar dorno ya keburom babha jom kiba bun hakmat kiwe pat kejat benriu kabanga ong hang ne ba om baro kita kena skul gile ya kata henrei dan kaptu kat ne la ne iwei ne argut henrei la le pat kepenjak burom no yang barok kowe kajat benriu hang ne ken ni haban wat pentik jeliu ha ban lap ya ketenrai ke ai ke ba penong ni pen slur ya ki kun samla jongi bakin tur sa kajing penjot ya lade kata ka kamram la ka lengkor ka jongki kini ki pa ki bahaya ni bahasam lani kinong hikai kinong ilam nyam mentang ni haban buk hagi jingkeli hatu ni jukit kia bantuan mandur ya lagi jongki kun kikti nadu padang lung kerta ni angut makin long kumno mangin betin dak tanu kalenti makin yai lada hakerta kaba idang long ibadang red lane ibadang lung nimla ban penbek ya kebor jabin lane kebor jingin kajongki kajingmut super khat kajongki kajiyai lenti kajingin jongki kalong kabae sibun bangi nginte lakam lane ni ngimpen hapapat yaki enda ilasak iman ngila batong bangi la baklamo no rehang no kum ga imlang ga saklang batkat ba kibor kinang yat nyim sem la ban penbek yaki ladakan ni kandang ya jia jia lani kani kadang ya jia mangi kum ke imlang saklang ne kum ni ki pa kum ki bahayeng ki bahasem ki bahalor ladang imla bantek lakam ya ki kun ki jongi kalong ke ai ke babu ke jingma ya ke jat benriu ke jongi kham tam ya ki kun samlah ke jing klan hi ke jong ke jat benriu lane ke jing im biang jong ke jat benriu kalong
lane ka song bet hake khun samla ka jing ipuk iping bat kemen sim ri jong ki samla kami lara ni kum ki mi pa ni lahikai lupa yaki ban ik ban burong yala ka jong kariti dur ne kari berkejat penriu kumta ngin ong hang ni baka dehi ban long kaba mangi kum ki mi pa yadai ban pusan pha pat ban ai kata keti yang keti kamon nana ban ai yang put kibor yaki kun samla ki jongi bakin long kum kita sipai ki bala pengkre bat berkilan ha yala kajing mujing berkat la ne ka met ka phat bakin mi sekmat ban yakun da kajing slu wat la da bun ki jingele kila ban jom ki kun samla ki jongi la da mangi yala ai kata ka jingkersan ka pura yaki nila ban bu ya kata ka jingkerman bahakawi kesni kinehi ki kun samla ki jongi kin yale ban penim ya kapateng jong kun di jong ban kata ka jingile kamdei ka bangile da ka bor lane da ka ba mangi din suya le ha ka jingi snam kata ka jingile kalong ka ba da ka jing start da ka jing mut jing perkat ka ba syai ha ka ba min kini no suki na kene ka jing don jing em jong ki wei pat ijat benriu lengba ka jing nang jing start ka jongi lengba ka jing sempang ka jongi ila ban kini iyo ya kita ki kam ki jam la ne ki jing trei ki jing ta la ne ki kino ki kam ki balayo sar da kita kinong wei nong ar hakane ka ri khasi pe ik ka jongi tang kini ki jing pathai la ne ki mat sembo perkat namanta kajat penriu ke jongi kublai sibun